Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ka jingsio ka barit but pila ban legu ban kuli da ka education loan. Pila ruban chukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Ka Supercare Hospital kadai ka jaka sumar ka Nyngkong hagani ka than chatay lamingi ka banyo Tylli ki Kyrdan jongga National Accreditation Board for Hospitals and Healthcare Providers. Kalayo ya ka NABH accreditation, NABH emergency, but dangshen ya ka NABH Standard for Nursing Excellence. Dongin ni pai menta khendiat syapang ka Supercare Hospital. Yaga Supercare Hospital la seng do Dr. Rangsan Singh Thankhiu. Ula ai kerteng yaga Supercare namar ba udai u Dr. Nyngkong hagani ka than chatay lamingi banyo yaga Kyrdan Super Specialist. Nyngkong ula bu tang da ka clinic. Hadien ula penhe kum ka diagnostic center, but hadien ka tapat ula seng sendon dagani ka hospital ka bahe. U Dr. Thankhiu ula ong baka daw bu usim ya karay ban seng da ka hospital ka babyang tam kalong namar ba ulayo hagi por menshwa ba tang shudan ka jingpang ka ba compare ki brieu na kani ka jala ki haban mare sa Guwahati. Kumta ukwa ba hamme galaya ru ka jing sumar ka day ban long ka babyang khanang bakan ay jing mentoy ya ki pait ba. Haga jo ka por kani ka long ru kum kalat yo kam yo jam ya ki khon samla ka jala. Ha Supercare Hospital ki tiar kitar ki day ki bakat kum kajuk kabaki ong ha kaktin nong way ka international standard. Katong mentayaw Dr. Thankhiu kalong banle saya ka transplant. Hang ni ki don shispa san Tylli ki jingtia saw ngut ki doctor specialist but lai ngut ki junior doctor. Supercare Hospital as a name, kasdang musnam arajarsan. But hadi nga taba to jakala im krak retan, tingi shift ne ha usnam arajar kanyo. Kashimporing kumba kat arsnam man tegi ni hostel. Na do basdang ni ka landscaping but gini ka stang tegi building berhat. But to poring ya kurdo haban pisatu penang pisaski but simlon artat. Te hadien bangila laban le ita ta berhat sedang ni hostel how arjar kadnyo benai March. We long ni haus nem ngapas ke ni ka super specialty jonga DM gastro Nyngkong notice te ngawan sa long man sumar kurpang ya gastro but ni sedang ka super specialty division gastro po Nazareth swa but private clinic jonga do endoscopy kurang just upper GI endoscopy, benar page benar lor. But kau ka scanning ultrasound scanning machine tu mengistang Nyngkong sini. Te namar bagi di super specialist na watang sedang ngerteng Supercare Hospital.
Supercare Sangsha Supercare Clinic, hadian ta plengi pun kelas Supercare Diagnostic Center, hadian ta Supercare Hospital. Kaban kong do to kawai ke ki machine ki ai badan ni hospital. Nga ni hangani hospital ni temu man yo ki ba la man ya long no ki machine ki ba international standards. Semde ki machine ba shu yo kum to nang ni nang tay ni ki ri ki ba snai machine rei grimde ki machine ki ba long ki ba la recognized internationally. Hospital jingi all machines are recognized internationally. Fine ha no hospital po perthai ki jo machine fin lap kum machine ang le. Kata we te kini ki machine jongi shongdor arsa laisha ki machine ki we prong kam ki we hospital. But nawata ka daw ki ya ka ni wan ra ka jing thu man ai ka jing sumar ba kham byang kham kerpang ni ki nong pang. Tak we. So ki we ru te ki doktor shane ni duna bhag super specialist. Dang menta ki dang wan ki specialist neurology na nephrology kidney ne ki don hang ni ki ni doktor ba sumar jabeng ne ni menta la joints ki ni ki doktor ba de ki cardiothoracic but cardiovascular medicine de ter ngi nang la kiu ki ngi penyerap ki ban kiu hang ni ri jungi ban ki la man sumari ki breu hang has nong la jong non kam le chwe man perkhat ba kam don hang ni meglai jungi ngi dim long ban song thu ba ngala persang katas nem life sans nem den wan phais ni bang wan ra e ni jing sumar ka ba kerpang min swab de giron kam ban le ke super specialty tangi ka dialysis ne ke eru ki habli ba phet se goti mata giron bara kho jang ne giron kam tang ka transplant ni pat sedang kata jing tmu jong ha ba harin san rius nem ne katwa ne por harin ni kwa ban mona transplant ne ya ki breu jingi ni non riu pusan jing tia spa san thom kata we ne ban increasing tia klam don ka ki doktor ba biang ba kerpang ki persangkat bala ban hikaya ki bat buon na do ki ba 3 grams ne ba 3 chui hostel ni nga nganong fi ba ngalala ban pin ai bor ai ya ka jing perkhat ki bat hikaya ki kum no ban chakmat la buon ki specialist Supercare hospital bar ka Supercare hospital berim la on ra buon ki specialist na do sil hostel fla ban yo kanut ba wan 3 ni ban shwa ban ni but cewek ni grim sulu kibun ba man tre bangi bagla long mentai la long he long you ha sapo ni grim ski sumali ki brio jungi ni ran sa phung ki specialist ba ki junior doctors ki bon life home ni em nga ko pe ong fi ki specialist ki pe updi bro khat tumor ko ba dan wan ba kerpang ni ta ko ba ar phungut to afsan ngut ki pe updi ang ne ki junior doctors life homework ki bape ICU ki bape ki anesthesis ki junior doctors basically ki pet OPD to ki back staff ICU doctors specialized ICU doctors ki don they apo OT ki don ki anesthesis line would ki bape bet kerpang ki ni ki nong pang bon kam wan pu wan ni don jing tmo ko we try ka kam song thang a ba ngamar we ngamla man kiu do ya ke nga thmu man le ndeng ngaron kam ki brio kum ba de men kong sister Mary ki ba la ban krishan nga but ki kini ke younger generation ki don ke jing thmu da ka we kor kom par khat da ka we ki try sem jongi hi but ki ba ngala don hani ka Kyrdan manta ki ai jing nang jing start nga ban pech khmat te ha ya kai bala ban le nga persang te namata ka daw ngi long ka hospital ban Nyngkong ban yo NABH accredited hospital NABH emergency NABH nursing excellence ban Nyngkong hospital po notice we yo lightly ki kita ki tung ini ngap ya ke jingkren jong sister Mary Bayarilang Lengdo ibadai nursing superintendent jong Supercare hospital ba in batai khambnia kumno kani ka hospital kalayo dangshen ya ka NABH standard for nursing excellence
NABH kadi ka jing itu jong ka India jong ka sarkar jong ke India ya ki hospital ki ba trikat kum ka standards jong ka ken kum balong nam ta ki college ngidan ka NAC accreditation ki IA++ ne A+ ne B kat kum ka jing trikam jong ki college tu kum ta jong ki hospital kat kum ka jing trikam kat ladangi meet ya ki standards jong ka hospital tingi yo ikatu ka NABH ti kamdi ka basuk banyo ngila ya trish tambha nama ki bun ki objective ki bun ki standard ki bengi haban long ban bu ke long ban hab ki long kum ki kendon ken iwi hadin iwi ngi haban achieve ki tu ken ti jong ke NABH ko jong ko hospital hi ngila yo full accreditation nama kadon ke entry level nata kadon sa full accreditation ti ngila adap yo ya katu hadin jong katu pedeng apply sa jong ka emergency NABH emergency ti katu kidan ki standard kidan ki protocol ti kitur ngila yo ya katu ka jong ka emergency tidak adap jong ka emergency pedeng apply sa jong ka nursing ke ti por bengi apply jong ka nursing ru kidan hadu hinyotli ka chapter ki shedong jong ka nursing ti nak hinyotli chapter kadan 48 chapters but 216 objective ke ti la ki jong ki protocol ki don ngi haban fulfill kitu ken iwe ngi haban fulfill kitu ti ki one inspection ru ki one ki nas ki blak khampau hi hari India ti I bawan Nyngkong i madam abanti itu ru di blak pau phamo keling de piklish phang jung I kitip ti itre ila retire na po tata institute of cancer institute na po Kolkata ti wan se we pre I madam Joyce Thomas itu di nashatisha nothi ti ki wan bro angut ken ti ka inspection ka don lamta arsngi ti bro arsngi ki la pe ikinas jungi ti na do emergency sha do sha uti bro ki ward nanta ki kot kisla ki pendap kumno kar kom trikam jungki long ki bon bhaki ki baki pe ka management nanta ke empowerment jungki nurse ti bon bhaki ta ki la pe ken ti ki lai I ba ngila kambiang tingi sayo ikatuka certification ken ti ka we ka di jong ka management ti ki shikhat ka nurse resource management kata di ka chapter 1 ti jong ka nurse resource management ni pe ya kumno bengi le ka manpower planning ti kat nu ki nurse ni bo haki ward haki ICU ti long ni ya penbiang nem kat kum ka standard ken maka standard ban bu ikina su kedan jong ka INC la ka jong SIU la ka jong jong ke NABH ru la ka jong ti ngibu kinas kat kum ka jingdan kam deba ki duna shaba palat ni kitam shaba palat ti kum nu bengi manage ki ti dak kren chapang ka management ru long kum manga ngayalam ya ka nursing team jong super care tambalada im yarap long lada im ai nong kum lada im support I Dr. Thank you I madam nong bed but I ba dimen ti kamut ngi jinjar ke ngidan kam hai ka tu ka management support namar ba sisin bal NABHM kabun bha ka jinglut namangi hab ladang idon kam kinu kitiar naningi kwa ban pinkir ya ka standard jungi kurkom ai jung sumari kinong pang ka kamut kidon kam kitiar ru sibun bha kitiar ngidon kam ki kot kislang ngidon kam ki trainings nang tamen ha kani ngila promote sibun bha ki nurse ke namang idon kam lala ka jong ka team quality nurse nang ta infection control nurse nang ta CPR nurse nang ta ngidon so patient safety nurse tela la ka jong em ti ngi long ngalap pet inu iba kambiang kin nurse ngi ai promotion ti daladap ai promotion ni ki pre ngi sapa training ken kanang ba kin dup la ban tip ba ka di ka role and responsibility jung ki ka di ban le kum no ti nakaliang ka management ngayo support ba ni long kamdan ko wi ka sni bangan le bangan ong ni ngidon kam kum ta dokin ong em kat bangali ong ni ngidon kam kata ngi haban le kum ta ki rap be ki long be to go ahead be ki long be kum ta ken kim jong shi sien ru ba long ban le ne tongin ya bu teng shwang sai le pat hadin kum kata ngam pat ju lap ken ti ka management hi kala rap shibun ma ti kata ka di ka management jong kinas ngan shubatai mulum malamo nomor ki bon ha ti nang tu pre next kadi shapang ban ai jing sumari ki nong pangken ti hakatu ka por ki pet ken mar bangi na pot nursing ru em ni dan kum ka fundamentals of nursing ni long ki hikai ni kum no bangin sumari ki nong pang ndi bangi shu le kum tu ni la dan lupa ka training tu kum no bangin le
Teha ka tu kan nursing care itu ibawan inspection yang ipet ken kumnu bangi lek ngi ai jing sumarte kum basic kum back care mo ki pet ngilek nem kat kum ka ke protokol ke ngi habdan protokol jong ko hospital ti baru kitu ki nursing procedures protokol ngadep shna tingi dan bek ka super care protokol pet ken hospital protokol ti ki nurse ki la puli bek kitu ki protokol tingi follow bek ka standard you can protocol kan namar pet kumni kinas de ki bon hai ki institute ko we institute kan hikai de kumwe ko we institute kan hikai de kumwe ti hang ni ki wan kinas ki bapas na keleng de tang na po Meghalaya di takadau ngibu ya katu ka standard protocol khanang ba maki can follow back ke bangi le hang ni kan ti da di ba join nurse thamai tingi shit conduct training shoy ki tingi pen ki protocol jungi kumnu bangi shit le tinang tu kinsa you can kinsa pen board pada kan khanang ba kanong ka one set of procedures and protocol ti kitu ki bon inspection jeng madam abanti pat madam joy su ki pet kumnu kinas ki I care ki patient kan but whether kalong ni am kat kum ka protocol kan kata deka second one nang ta pre chapang ki dawai ru ki pet bah long bengi chat bah ne mi ki dawai nang ta kum ki high risk drugs mong ishit ong ti bak kum ki khamlong high risk drugs ki khamlong nong kum ki khamma la dangi nang ban ai te ti hakaturu ban hab verify arngut ki na senior nurse bet iwi junior nurse la ne arngut ki senior nurse kum kita ti nang tu pre ki thok bah ne mi ki dawai nang ta pre ka dus ka biang ne em ka signature ka biang ne em nang ta kitip ne em ya ki action complication nang ta kitu baru khai kin hap tip kinas ki sha keliru hi kum hap crash card ki dan dawai you isei we dawai ong to ong yang ka action jong ni dawai ti kila ken ban jubab ki staff kin at least kitip ken chapang ki dawai ti ken knowledge chapang ki dawai kitip ti kumnu shubu mental kum ki narkotik ti kili ken yu ong ba kum nu pi manage ki narkotik nama ki narkotik ti kilong ki dawai bengin hab bu ban hab khang talam long ban shubu open kum tu ti kili ken kum nu bengi use kitu kum ngi pendon kam ngile kum nu shubu ladangi pendon kam tang khindiat ke batam ngile kum nu kita baru khaj phangki dawai ru ki kili ken fully phang dawai ti kili ba ti nang tu pede phang ki training bengi ai ngi tu continuous training ni dan be ki badang join ne ki bala dan ru dama teng em ladang ngim kandak kelas ngim kandak training em kilong ki sakut no ka kajing puli jung kita ke ibu ki puli tharai post ne menchua ne sans ne menchua ka sakut no tang hang tu tingi man ka por ngi pendan ki kelas kum man hakan ni dang dep ya ka CNE workshop jong research the next we are planning jong ka critical care ti kum tangi dan be ki training ke in house training bengi penlong tang bengi bat nang ta pre men hakan ngi penlong ka workshop bengi khat bisa kinas ni ki hospital ru ken ti kum ke education ru ken ngi penlong kat nu ka training calendar jong ni ken ti ngi la plan nu pa baru system ke bangin le kum menta upanai ki bangin shim training tinang tu ngi shim ki ndi tambah shim training ru ngi shim evaluation ni kinas ken ki song thu de mi tu ki class ti kum kita ru kidan tinang tap de so jong ke infection control pede kala don pana du jong ka NBH ru kadi one of the you mak ba kongsan ha ti ka infection control kini kinas jungi kia trilang bat microbiologist jongi kan ti kumno bangin pendunai ke infection lani ladangi long ki ka infection control ka buan ha ma te ngamla banchu batai tang kumta kan ti hadin kata ka chapter 6 pede ka dish phangka empowerment ti kumno ngi empower kinas jungi kan ti kumno ngi aila diki bakin kiu shakman ti kumba ongai phi ngi promote iki staff jungi hi ngi promote iki bal atri hang ni ngi pen tinang tu pede ngasap you king saya decide no bangin promote iki tingi phat training tinang ta pede kum mentaki kidon ki procedures jong kinas em ki bakila benne ko maki minta ukyu jing shit u nongpang tikila ban ai kul spanjing maki tu lada post op kum tu ngi I steam inhalation long ngim dan kam banda up ban batai ban op hin hable kum ta ti kum kita kingi ai lad ikinas jungi bakin le kat kum hapok kat ka biki long license bakin practice em bakin yo ban practice kata kan tinang tangi ngi dangi dan meeting su ni ai la diki bakin keren bakin batai baki jing e jungki barok kin khanam bangi la ban ya trilang kan nang ta kadan last pede ka di jongki nursing quality indicator tikini ki indicator su ki bon ha ki criteria hapok ka nursing quality indicator tikini ru iwi pe ngi haban pendap ke kita barok kan desa ko wiru long hapok wan ni bu iki nursing in charge te long kahayarki jungi kaya ikum nema long ko mangaru ngade hapok ka hospital management committee te katu ka di ke empowerment nama hapok ka hospital management committee
idon director dak itai di Dr. Thank you nang ta pada idon CEO Chief Administrative Officer di Dr. Nabh nang ta pada idon Medical Superintendent Dr. Vinod nang tu Deputy Medical Superintendent Dr. Nabh but Dr. Thank you Sunita Thank you di wan so COO isa Dimian di nang ta wan semanga NS ken di katul kapen ke empowerment jungi kinas but at least I am in the board of the management ken long dengi don meeting tang ka hospital management committee so I'm in the board long nakaliang jukinas ke ibingi syam jenjane ke ibingi don ne ngala bangan keren hang tu ken di kata ka di ka ke empowerment mo tiki ward in charge man ke ward dan ibu in charge hapok jukinas sing in charge pedeng ibu seki shift in charge ken man ke shift idon be ibu in charge di kanang ba kan long kitu kinya betang ka supervisory role ken tang kumnu ban kan nyat smoothly ka ward banum dan jing kulmar kini kita namar ko mentali ba bun nong pang em ka bun kam ba takli ba mo ti hapok jong ki shift in charge pede tingi sawan ki staff nurse jongi ken ti kumta hi ki kayak ka hierarchy jongi ti ngasu ai malumala temaki bun ba mo ka kot ka berben ba kan ni jong ka NBH ti ni haban puli kenang bangin suthu ke ida mateng teng ni rung ni hab longim suthu te ni haban puli ban pe kadin em ko ban ne kum ni kadin em ban le kum tai mo Kawai kawai cardiac surgery ngin parlaban yu kawai nang pech khmat khani ating adin kat sausan nai ngin sedang proper khani cat lab ke Nyngkong khani ri megla in the private sector but sekiwe de to buon ki la le they transplant basically transplant ultimately transplant surgery te ka to ngin parlaban khata hi kawai ka ban smart long snam nang mentangi persang manwan ra haunus ne manwan kawai cancer ngi long tang as gastroenterologist ngi la menyerap yaki ni bapang cancer kumno ban penyerap yaki ban im khamslem ndai ya ka hostel kerpang yap chna hostel bekerpang ban treat cancer ngimla ban suang ba super hospital ka larit ka jaka ban bu ka jaka man treat cancer kataru rapet hi ngilaya persang ban pia bu jingmut kataru te nga trai sakmat ni sepet pada kuya kata nong am da la ong ta anak leng especially ya ka kai bang ale manga ki don ki bam le sa ga tiru te na ga tiru ngi onong pang na Nagaland bon hawan Tripura na Bangladesh ibon iwan nei wa pat kasi jenta tu at least 80% yung pang te kidai proportion per kinong pang kidi nang nei 8% kidi na bar na Guwahati na sa Upper Assam Arunachal Pradesh bon wan Arunachal bon nga pas DM gastroenterology super specialized in gastroenterology hadin MD haus nem prapunyo hadin hadin prapunyo umdan su way one ro kabanin kong lu kalong be man yo sit bihab le ba ka sit jungi hadin piladem MD medicine umdan su ka ni ka nong no ni kota business kota umdan kota show bihab le hi da as a general candidate when fight with all India and all India category ya kata don tangkat to ane ngut balap barok hat mlara te ngi duna super specialist so ni gastroenterologist apo Kerala apo nga pas nga ladun khat nyongut gastroenterologist apo Kerala mentale fumla nyosho cha Hyderabad ru kumjohi koi hospital kan don south sangut ki gastroenterologist ki yo ban
way dang pet way pat ki slok lang ki jabien ki ulang tamon teng tang marway ngamla ban sumare barokhat deki wan ru teng ngamla ba ngadon kam ki backup ngadon kam ki brio way super specialist unung la ban cover ya kajing pang ba sini satan ki hap nawata ka daw kin hap de shabar te kum jo hi kan neurology na neurosurgery ru nata neurosurgery la dang kambon rei menchua tang Dr. Bernard Moray neurosurgeon kan nu la man sumarum la nem ki baron MHS ba dhar te ngi pentre kam be ki don ki kom sumar ba kum ha ki khlong ne han ni ku ki ni ki ai ka MHS kai ba te ki toru ye ki tu khlong wan sumar ni barang dang sukha na hostel ni ai ba ka tu MHS kala la ban cover but kala teng ki don ki khlung ba ka cover palat don ki khlung ki cover duna nrei ni adap nobel thing ka long ka even out kan ni khlung ti ni khlung wan sumar ni lam ai dawai ni lam sumar pon niku ki ba stom jur kan no lam le ka ki bala ni lam let shaba so ventilation long free ki lam ventilate ni ki khlung klem charge ru kata MHS kalale ba ta than ni ban pe ki maternal child health mon ha ko sibon ne yakini super specialist ni pade kum ko onco ni tai we also as oncologist gastro onco ni you ne gim don ka specialized circuit maki ki kwa specialized circuit ba kim so tho ba u gastroenterologist u trai kam oncologist u plak yakini liver ba block ini kita block with cancer ni mengi bale ne na kaliang ka MSS pade kam itu ba ke structure jong ki kalong ba oncologist le alu bara khatim la the gastroenterologist ngale endoscopy ngale ki endoscopic procedures ne ngam pui breu ne kam don jing ha mo teng ka ei borong kam le doktor kim song thu we doktor man le ke de na ta daw ki package ru ki sedang duna sedang you say for example do don nong pang bo block you new food pipe ngila ban le something called estrial stenting ni tap to stent ni plate tu nong pang lan bam suk ni tai jika package ke don but wale du gastroenterologist umdi onko ndai ka tu ka pade ka fall pade ha po onko ta po MHS nota as a gastroenterologist ngamla ban sim yo tu ka package jongki ndai ngale manga Tingale nong hable kumno ikni nong pang bangim la ban sim ngap I subsidize rate ang ne ya ka ni ka stenting ka song dor ma pandai pho jare man le de nong pang beduk ni man si hable ki balam siu biang ki mom la ban siu pade ki don man ubnai lai saung na sim ni hab hataru kam ka ni subsidize ni hab sim tang lai pusan hajar ni do nong ngai ni rap inong pang de nagaliang jonga ki staff ni bo ni bagi shem ngimju be kata orang kalau policy jonga ba ngimju ong ngi I warning ki ne gila man suspend ki katu kan eski hadin tangi man lam ra biang ki ba makiru ki dan ki yang semen pet tawe dengan ngimju sha ban be na postal dari baklaru i persang ban hikaya ki kumno ban pembet ki but syakmat ni kum hostel ni kwa ban ai insurance yaki ka ba kerpang te nginang kata nginang le kan ni ubnai hi sai bakin yo life insurance but health insurance na hostel kan kit clear hostel yaki nong trei la jong ngang thai ka taro nong Nyngkong hostel man ai insurance complete life and health insurance yaki staff la jong tam kim dong kam pe shwe di kuali sumar baru kan insurance kan cover ke